U coat te u coat hi haduh 400 tylli ki assist u la khynjoh mynta ha ka jingïalehkai football jong u. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kito kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki videos ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa kito ki paralok ki bym pat dep ban subscribe lada phi sngewtynnat ïa ki video kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ñion uto u subscribe button kum ka jingkyrshan ïa kane ka channel. Bun sien hi ka ju jia ha ka football, la ka long ha kano kano ka jingïalehkai, ka assist ka kham khraw lane ka kham itynnat ban ïa ka goal. Ha kaba lada u nongpynbuh bol lane u nong assist u lah bha ban pynbuh ïa ka bol, u nongthep goal lei um donkam shuh ban trei shitom. U lah da kaba suk ban pynrung ïa ka bol shapoh jong ka goal lane tang shu pyndei tiak ïa ka bol, ka la rung hi shapoh jong ka goal. Kane ka la jia ruh ha u rangïalehkai ba kynsai ka pyrthei, kata u Lionel Messi. Ngi ju ïohi bun sien hi ba u Lionel Messi u la pynbuh ïa ka bol lane u la assist ïa ka bol sha uno uno u rangïalehkai football, um da donkam than ban da trei shitom. Sa tang ban pyndei tiak ïa ka bol, ka la rung hi shapoh jong ka goal. Namar ïa ka bol kaba u Lionel Messi u la pynbuh ka long kaba suk ban thep shapoh jong ka goal. Bad ha kane ka video ka long kaei kaei kaba pynsngewtynnat ïa ki fan lane ki nongkyrshan jong u Lionel Messi. Namar kat haduh mynta u la poi shaduh ki 400 tylli ki assist ha ka jingïalehkai football jong u kum u striker lane kum u rangïalehkai uba shakhmat. Bad khamtam lei u Lionel Messi kat haduh mynta u don ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh, ha kaba u long tang ma u marwei uba bun tylli ki assist ha ka jingïalehkai football bad ha ka history jong ka football ha ka pyrthei hi baroh kawei. Da kaba u la tam lut ïa kine ki rangïalehkai football kiba bun assist tam ha ka jingïalehkai football kum ïa u Johan Cruyff uba ïoh 358, u Pele 357, nangta ïa u Puskas 355, u Alex 323, u Mathieu 301, u Kevin De Bruyne 297, u Suarez 293, u Tadic 293, bad u Figo 291. Kine ki 400 tylli ki assist kiba u Lionel Messi u la khynjoh kat haduh mynta ki dei kiba u la ïoh ha ka klub Barcelona haduh 269 tylli, ha ka ri jong u ka Argentina 60 tylli, ha ka klub Paris Saint-Germain 34 tylli, bad ha ka klub kaba u ïalehkai mynta ka klub Inter Miami u la ïoh 37 tylli. Ha kaba u Lionel Messi u la khynjoh sha ki 400 tylli ki assist ka dei ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep jong ka klub jong u kata ka Inter Miami pyrshah ïa ka Nashville ha ka MLS Cup. Dei ha kane ka jingïalehkai kaba u Lionel Messi u la ïoh ban thep ar tylli ki goal bad kawei ka assist, kaba la pynlong syndon ïa ka Inter Miami ba kan lah ban pynlem ïa ka Nashville ha kane ka jingïalehkai haduh da saw la nod goal. Bad ka Inter Miami ka la ïoh ban rung syndon shaduh ka semi final ha ka MLS Cup jong mynta u snem 2025. Hato phi lah ban mutdur mo kum u striker lane kum u rangïalehkai uba shakhmat un sa bat ma u ïa ka kyrdan kaba ha khlieh duh kum uta u rangïalehkai uba bun tylli ki assist ha ka history jong ka jingïalehkai football ha ka pyrthei? Ka jingshisha hi ka dei u rangïalehkai midfielder lane u rangïalehkai uba shapdeng uba dei ban bat ïa kum kane ka kyrdan, lymda dei u Lionel Messi uba dei u rangïalehkai uba tbit bad uba kynsai ha ka pyrthei. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka khana bad ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ka videos. Khublei shibun.